hadirah kami wan khangnak nadai kun khaddo jongi di Profesor Barrister paken ban kushber ban pentip yuhi ba nayeng jongi don nyuch para tangba mudon ngimdan nangi ba la ya chaka politics lani academics tangba ngidon kata ka kajing hikai jong i ba ila hikai ngi lengba kurkom im jong i kata te ngila bat bha kun ki khun hoi ti kajing long jong i pa im dei i babun ktieng da i sneng yani tangba ngarap da ngapakhat bha ngi yo i kurkom im jong i kurkom kren jong i kurkom ya jong i kumno ya kren bat ki bai ki brio kumno ilong hajakatre jong i ilong simple pat kawai kajing hikai ngayo kadai ba kajing im jong i kalong discipline but ilong pas ngorit mundon menu ba krau baret akmat jong i barok kidai kunjo te kata kadai kawai ba ngiyo jing hikai bhana i namar ba nga yang empat kha kapor ba i long minister te empat la ban ong kapor tangba kat kapor ba i bat ya kapos vc te ngaken mau la le bun ki mo kam hapot ni hu wat ha gitu ki poru ki don hi ki uri-ura tangba karukom penben me i ki kam pede kalong takabajai-jai bat i penbed pendai ya baro ki staff ha ki students ki grade 4 i pendai bai kunjo khnang ba ka jingya jung ka jingtrei jung university kan long ka ba yad ben kwa ban ong menta ka dai ba ni dai ban bai nuksan ka jing im jung i namar ba i dai por ba i ya i la pen he la pen san ha nong kandong but iwan na ka yeng ka baduk but daga jingtrei shitom jung i daga jingtrei minot jung i ila poi shado kabor pule jung i kaba kham shajrong te lada i la banle i kini ki kini ki pateng ki bansawan kin la sho bat ngakwa i kini ki pateng baka jai benrio banwan khmat bakin budin ki footsteps jung i kawai kadai ka kajing kela dengan kapor no kubabun menta sosial orang kiabe iki jong kala kador iki jong kala sai baki nang perkhat bakata akan manra iki jing sok jong ki andre ki nong pule ki student ginang sitam namar ngimyo tinong hikai ki ba bit sisa ki ba bit sisa ki ba pelut po nakabanta ki student nakabanta kitu ki bawan man pendo baki hakji siya ngidi ban kendit ban rio ban nilai pe ya kaya nuksa jong kini ki bala dia nang ba ila ka ban bot kat bangila ya ka ban bot ya ka din jat jong ki bakata kan nang ki im biang ya ka jingnang ka dikip ki start ki sopo apa dang jong ni ta kawai na ki eke ba i la no sinyang ha ka kumno ngin la ka ba snow to ya ka ba ni ando ka in longway ya ki traditional institutions amdei tang ya traditional institutions ki ba don hakasi jan tia ba garo hills and they what ki tu traditional institutions kum spo misoram kum spo nagalan ki we ka list ka drum ha ladang ipit na katoka yes hakti siya la pasang ikaban kwadra ya kita kumno bangila ya kaban penne pensa ya kita ki traditional institution but kay ka ba mi na kini kiwe pat ki bangi ong ki constitutional institution kay ka jing ya per but kay ki bawanra ka jing kala ka jing dia da ka ba ya kendo kini ki traditional institution ba kitu ka bangi ong kawe pat ka in long way ki constitutional institution ka hakti siya ka politics ka kala na kawe ka po si kawe ka po alayo ban pe hakasin ka banong kong i job tang san powod akawe pat ka election ni job biang ba job tang si hajar bod
But an hakapol by irem tang kendiak bot. Pi kawai kadai ka jingkala jong ki political party tu. But ka jingkala jong ki political party tu teng kawan ra ya wat yo priu babaharu. Ya ka ba unnam job ki election. But kidam satwi ki bor ke banabar ke ba tray ka jing im gedung briu ba wat nada pilong bopha briu bopha ndai kita ki jing sniu teng ki yok ka jaka ka ba kham halor ban ki wei ka ba ki jing kala ki ba bon no ti ndai na ka yang jong ki long pule kham tam ki dei ki don bok ba ka ka pot ba menta ki yo ya ki data kiyo ki information ki kham biang ban ha ka po jong isubu dang yon nu jo henri ka jing duna ka long ba ngim pelot por ya ka ban pule ya ka ban wat benia isu im ta ka ba pe ki ba longkot ki ba kim da ai ki jing tip ki jing su tu ki ba kham jeng le ba kala di ka jing sha ka po ha ka ba ngi dei ka ban la ban ya compete ber ki we dah kaba penbit penbiang swai lagi. Sangat kaba ya ben ya kho iwe persang ya kaba tray. Wat kalau kejing tray kalau jar Henry kata kejing tray ke baba jar lagi. Hakwe kasni kan sa penbi usok.